Kani kalong ka kerwo ha kabangi i hang ne ba ladon wei u khasi u bala tho bat bala keno kumne ya u president ka voice of the people party iba Arden Miller basayomot ke sngap ha ya kani ka jingtho ka jong i ngan pule no du basdang hadu banakut phin sngutu bat phin sa pensyong nongrim ka e ka ba idon banong bat ka jingtumu ka jong phi ayu phidon banong halor ka te ga jingtho ke sngap ha lada pisngau ba ka sik schedule kam lar kam belai yale deru menshwa u yale MDC uneru ulade uta u kseu nguit pri kumba ki ong ya uba Robert lada pisngau ba kamdon kamshu ka district council penhiarno baro kitoki MDC pra baro nailong MDC resign no kumba resign Arden bating ya ka an bam armaloi jong umukul yo du long MLA ne te keren kli todong shipang jubab ong ngim kwa pendu ya ke sik schedule nega district council ha ka basic schedule pat kum kini kirukom keren kataru kiaro ha bom tip ain shujubab lambwir kataru kaksania jubor klem kikot kisaki ban pensisa kum ki lawyer kiba da seirangkat bat kisaki aba ki jubab ki pensai ken ka klaim ka penksan jubor klem ka jingsisha wat penbit yo jot pat hadin ban sinaan pihak ban pej hapule bha ba kanom kta ya ka ain kibala don lupa kendiat abang apai sya ka jing ya tai ya tir ka bede bat ka artikel lai spanyo phui bat kumjuru ka sik schedule kita ki laingut ilapen i la ki jong kinia hato ka jing jubab jong ipa Arden kalong klem nia lene klem jing pensisha te lada udei shau ta ubru bom tip rule tip an dengan try unum kwa hiru ban ya pen inia bat te ki arngut ki lawyer ya sapen shong nong rim hi ma phi kum ki pai ba nong sing snong jong ka state Meghalaya bat kani ka jingtho jong une ba te sngoba ban ya bu bat ban ya ai jingmut halor ka te ka jingtho bat ya ka jing ya ther ya tai nia jong ki te ki laingut kiba pensyai lene kiba pensungtu yangi sepang ka artikel la spa nyopoi bat kumjuru ya ka sik schedule